Parlok bait barok habangi I kum gini ki wanja kari jongi hatu kampelong muengi ban kali hatu kari India kadai ne kadang dai ni em kari sensyar pai ba haba kari India klayo ialah ka jinglai lu nak ti ki pareng haka khatsan tarik Ogos jong kasnem kat kandai spa sopinyo lengba ginong gelam lapan bena magari India kadai kata ka sovereign democratic ba republic country kabamut magari India kadon la ka jong ka bor ban sensyar ban omdon kiwe ru kiri ka parthai ki ban la ban penia yaka kinong shok shunong kari India kidon laki hok ban sim ya karai jong ki aka la kalong sabar ni hapo la kari ti sensyar kayo ya kabor na ki pat tong shong shunong kabor ban jit ya kinong bi khmat ka shong hok pat ba omdon shu unong sensyar ne kanong sensyar bahir pateng kum kasim kari England ya ki klit nong sensyar lajit da kabor ba da kamon jong pat ba kat kum kari ti sensyar jong kari India kadai kata ka secular country kabamut bahari India la ban mani lai lut nada dai na kanu ka kanhun niam kari ti sensyar ka India kamsha yanuru ban penmi ya ki jingis so ya perniam ni jait ben riu na kita ki jing pitshai haneng ni so thu shai bagari India kadai kari sensyar pat ba ni bo pat ba udon ya ka hok la kalong simet ni kum ka kanhun barai ya kalawai kari Henry kat banang ya kisngi kisnem kajing penhirdor ya kari ti sensyar ba dia ka hok pat ba lanang yu roi khambun na ka bangila ban sakhi hak bai dei bat kijing sha yu roi kari ti sensyar bat ka hok pat ba kadai haba ka sarkar NDA balelam khmat da ka parti BJP kelawan ka bor house nem araja katsau kablabu khmat ya kimat rekam da ka perkhat kerpang ya kijing thumu jong kaniam Hindu ka India kelahir kum kari sensyar pat ba khamsniu ban ya kari Bangladesh ban Nepal lada ong kelum ka sarkar umudi balam khmat da ka BJP kala pengat kendon ya palat new hajar ngut kinong India mars nyo ya lakam sensyar kala penun kam daki kendon ba pher man pengat ya kitu gi bakren bersyak ya jing thumu bamdei ka sarkar mat khambun na kitu gi basyak pengat kendon kidei gi ba persyak ya ka sarkar BJP mat kimat rikam banok siliang jongka kajing khanglat jong prime minister kari India Narendra Modi ya kilat pathai khobor kala pelong ya ka International Press Institute bat ya ka Federation of Journalists kari Belgium ban kentu ya ka sarkar umudi ban a ya ka hok kinong thok khobor om ban pengat kendon an ni khain beman tang na kadaw baki kentho persya ya u bat ya ka sarkar jong u kumbasan pesan ngut kinong thok khobor kila sya file case tang na kadaw baki keren shphang ka jing bomla ban te lakam bat jing simsting ka sarkar India ban ya khun ya ka khlam COVID-19 ha ka jing shisha kalong ga badon kam baleng ba kilat patai khobor kipat ba kinyo jing tip ya ka jinglong jingman na ka khlam COVID-19 bat kumnu ban penkhre ban yada naka Henry ka sarkar umudi ka khang persya bat pengat kedon ya kinong tho ki ba tho persya ya ka jing tlot rikam ka sarkar kani ka jingle kalong persya ya ka jinglai lut bat ya ka hok ban ben pau ila ka jing sngo malai da kari ti sensyar jong kari India Shibun pha kinong thok khobor bat kilat pathai khobor kila sya pengat na kadaw kijing penmi khobor jungki ki bom ya hap bat ka jing kwa sarkar kala pengat yaki haka section sispa arsau I jong ka Indian Penal Code haka ba ka jing pistom galong baki hap ban syong patok hadu license wat hadu serta jing im haka wei ki jingja ka batang sen wei nong thok khobor na Kerala usidiki kapan ubadang persyang ban lech kaying jong gawai kalanot sya bat bor kepada haka distrik Hatras jong ka Jala Uttar Pradesh ulah sya kem mat klem nong rim ulah sya pengat kendon hatu don ai mu silendet jong kani kam dei tang ka jing penkhany ya kari sensyar kari India ndai ka deiru ka jing persyang ban persngap jar ban khanglat ya kanu ka jing tha haka bedei perki kam boman bat ka jing bom larkam ka sarkar kari India kadai ka liberal democratic country ka bamut bala itu bat burom ya ka hok simet bat ka jing lai duit la itu bat yada bat ka bos sensyar ka sarkar late lakam da ka an katkum ka jing penyat ka ying bisyar bakhli du kari India ka Supreme Court
Henry lai kumba hari India laong ri sencar pajba tangha ka banjit ya kinong mi khmat ki hok simet jong pajba kilong tangha ka jingtho namar ka sarkar kap sngap lem ya ka sur jongki kat banong yat kisni ha India menta lai kumba ka boy baro ka syong tangha ka sarkar khlem khan shu ya ka sur pajba niwat ban yu roj ya ka boy ba khli du ka an ka bolong kanong khmi ya ka rai ba khli du jong kari daki bun ngut kiri pajba bat kinong ilang sembhalang kila syak pengat kendon syak pen mesau haki pulit haka por ki persyak CAA ka sarkar kala yu roj ya ka hok pajba ban pelong an ya ka CAA ola bun ki jala kari India ki persyak namar ka jing bom sngawi hap ya ka jing tumu jongani ka an kumba arfu arngut kila yap bat sibun ba kila mesau haka jing ki persyak CAA habala pas ya ka CAA hak khatwi tarik jong banai khat ar jong kasnam ar jar khat khandai lami kijing persya na ki ken hun ba pero pher barok koi kari ka Indian Union of Muslim League IUML kala fai lengkong ya ka kies hak jing bisar ba khli du sakiwi pat ki ken hun na ki jala ba pero pher dak spatli ki jing mundui persya ya ka CAA kelami Henry ka Supreme Court kala rai bat pensksan ya ka sarkar haba kala penlong an bat pentrikam ya ka nadu kashfo tarik jong banai benkong kasnem arjar arpho lengba ka CAA ka sarkar India kalawan ra ya ka jing sngwi pherniam daka bakantaj ya ki muslim bat khlam sangap ru ya ki jing mudui ki wei pat ki jala riulum ki ba septing ya ki jing wan buhai sinong ka jing yaro kinong bisar ba khali du ya mudi bat ya ka sarkar jong u kala bu jing kli ya ki babun bat penlong bandu ki jing senya wat ya jing bisar ba khali du kari kitai baro ki jing le ka sarkar bat ki jing syak kontrol jong ki lat patai khubor kinong bisar ki pat nong susnong hakarai kat pamuan ka sarkar kapan isai ba ka sarkar India kala yu roj ya kariti sensyar jong kari India ti parlok baro habangi i ki ki ai kala dai ka poringi ban kendit ban rio ban num shani asyu tangha ka sarkar ngide ban suthu ya laki hok jungi kat kum kariti sensyar kari India hakidong haksinong ki thau jungi hakinu kinu ji kendu haka jing im jungi ngimdei ban cha thombor hide ban tip ilaki hok jungi ngidon ya kasur ban penpau namar kariti sensyar kala ai ka hok ban le kumta khumle shibun